Ka jela Meghalaya ka badai ka wei nagi jela hapo jongkari India ka bala kring bhai ki babun ki nong jongok kai perthai nagi jela paper kari India bat kum juru iki bre ki badai nagi wei pat ki ri jong ka perthai menta ka kenti kala kring ru saya ka company ka bahe jong ka perthai ban snai ki 5-star hotel bat yakanela sakhi daga jingple pat ba ka courtyard by Marriott kadai hotel 5-star ka bakerteng ka courtyard by Marriott kadai ka badon hajel road bat yakane ka Marriott la ple pat ba ka khatlai tarik ubnai rempang arjar pulai bat ka dor ru hakane ka jaka ka byang habay nujor bat ki weipan kani ka hotel kala bandai ka wei nagi hotel bahe tam hapo kanong ba Shillong ka badon hadu shispa prapu artali ki kamra thia ki bla snapan wandur itanat ba bat na kani ka hotel la ruban yu ikin diang ya ki snong ki badon hapo kanong ba Shillong ka basku tanat kalong bagi nong trai hapo kani ka hotel borok ki dan hadu shispa sanpu ar ngot tambat ki badai na ki jela north east ki long 100% ki batrai kani ka hotel bat sanpu ar persen na ka jela Meghalaya Hakane ka hotel ka thong ka baki bu ban kantiu ya ka bam trai ri ni local hakaba gila thong kamru yo nong shat ubadai na po ka jela Meghalaya uban shat iki jing bam na po ka jela ka don ru ka bar bat hajan jong kani ka jaka ka don ru ka jaka le ka yaki khulung ka bala mang na ka banta ki tu gi bre ki bawan sha ka bar ki bawan yalam yaki khon bat ka don ru ka banquet hall Hakani ka jaka ka don ru ka swimming pool da ka ka bas an ka ba plane da ru ka pon ru baje ban step hadu ru baje janmiet bat ru ka jaka ban tem ban put bat ka jaka le kai jem ka bala ban yo i ken diang ya ka sor